Gilapan bed bahagi ni gajinya seng Kabadeka Theological College Sunday kat kum gajing kerpat ke jong inong kren Reverend P. Dekhar ngin yalam me kini gajinya seng nakaliang jong kabalang badru ia kabenta jong gajing pule nak tien ke jong play bad banduai ngin pendap nakaliang jong kabalang pari pastor jongi Reverend P. Dekhar in sasame ko kubor nak tien ke jong play ngi pediang sobhaya phi ki para bangit be baro ki walawan sya kini gajinya seng nadoi pastor jongi Reverend P. Dekhar ki teman besan jongi kentup i teman besan Dr. K.K. Marbanyang ki para bangit sya kabalang mauro ki para bangit na ki pat ki balang lembat maphi ki bakmi ki bay osngau ling baka YouTube channel jong kabalang ngi pediang sobhaya phi sya kini gajing syakri ke jongi ya ublay to ublay unkur khuyingi da gajing don rekat ke jong u ha kani gajing seng nginia pandema gajing duai au blay bo khpau jongi bah beneng ngiwana ka yeng ka bakantang khoi ke jong me ban mani ban shakri me ban ai ye gajing em ki jongi kum gajing knya ka ba em ha ka duan gajing shakri ke jongi me pangi da kerpat be men ker khoi ngi ko trai ban pediang ye gajing ngo bat gajing ro bat ban wan ye shem bat ngi hi lingbau mun se ma khoi Bagi iki baro ki bangingin pendap kin long ka bura me ka kerteng ka bakhoi ke jong me bat kin long ka jingker khumen se me ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong trai bat unong penem jong yu Jesus Christ amen ngi nerwai ka jing ruai ka ba lais pa prapo bat hadin ke ni ka jing ruai kat kum ka jing penbet jo ka balang nga kerpadi we ni ki dekot committee jo ka balang ka jongi Mr. K. Marwen bain sngop haban yalam ha ka jing pule nagaktien ka jong blay bat ka jing duai la kilo o nga ki wan ka bat marway nga sa lengo hapadeng ki khuslay nga jukwa ye ki jing kemen blaherno abangan yo tangu Jisu jing imhun dengan sa Shem usngi jing shai day tang mao badu klor ka Bethlehem ka jing ruai ka balay spa prapo Ban marwenga ya lingo ha plenki ku slainga chukwa ya ki jinkmen blaherno abangan yo tam ujisu jinghun han dengan sa Shem usngi jing shai day tang mau batu klulka Bethlehem usngi jing shai day tang mau batu klulka Bethlehem haki jing yat birthday saudong dam ka ud ka jauman haba beyu tiu babun rong ya ushapen ban ngambang abangan yo tai sukordor tang ya marwe ngambang ulong tili likapentor bantil kulam kasyaron ulong tili likapentor bantil kulam kasyaron onda poisha
Riribaso ngan saamha kajingkan landa pasyau tang hu Jisu kerdop nengkan sapliwan padupano rangin yaso angel ru kidon hamta Jisu kordor tam Jisu kan yai dong trinh vai trong ya Jisu kordor tam Jisu kan yai dong trinh vai trong ya Haswa bangin ila sublay hak jing duai ngan penpule katuk ni khot nak benta naka tin ke jong ublay ke bangila bancam naka gospel ke jong Mattheus kalnong ke ba khatway ke khot ke ba arpu pra hadu ke balaipo tuan hanga phi baro ki bathat bat ki bakhia ke jingkit dengan penjam ya phi tu siem ya kelengkor jonga phi tu ikairu nanga naba nga ubalui bat ubarit ru ha kadnut te phin syam ka bajat thaj ha ki mansim jongphi naba ka lengkor jonga ka long ka bajam bat ka jingkit jonga ka basting kumjuru naka city ka jong stol posters sha ka jong stol posters ka nong ka basan ka khot ka ba hnriu bat ka ba hnyo to pin penrit yalade nomor kata hapok kikti bakrau bo hapok kakti bakrau bor ka jong ublai ba nyopen krau ya pi ha kaya babit dak ba bret halor jong u ya ka jingkhus lai jong pi baro naba usumar sukhar ma u shapang jong pi tu mle mi rabingi lumba ka pule badak ba saskor tin jong utungi lek sublai ha ka jing duai Kukpa ujongi babneng nyangu eme au bulai namar ka por ka bakentang ka jongme ka bamila ayangi kumki khon ki jongme bangila banwan ki ha kan ka yeng ka bakhoj ka bakentang jongme ban nyero pendon buram ban chakri ya kuteng ka don bor ka jongme nyangu eme au bulai bamila lam yangi lamba kini kisngi kitayau ki banai kisnem ki lej baro bamila penlong yangi kumne kumangilong menta Nyangu yang ublay khamtam atrai bahak bukum kan kapor mila penla yang ikum upaj lang jong kabalang bang yo atrai ban yelum lang kumne sipor ban yo atrai ban yero eme ban pendon buram eme ban ruai kijing ruai ban kentiu ya keburam ke jome bat kumjuru atrai khamtam ya ban yo sngo bat chak skor ya kijing hikai na tin ke ba im ke jome nyangu eme namar milong ublay ubaim bola penla engi ba lumbaki departemen ki jongi bangin tip sepang jongme bad ubalap kudop yangi bad map yangi bad belas syaru halor karna ban map ya ki pop ki jongi hapdeng ki pop ki jingjot ki bon sertap ki bakum ki breu ngidon ngai nguru ya me auble namar hak bakum kan ka por ngio ban rakhe ya kan ka sngi ka bakerpang ka balong ka theological College Sunday atrai, theological Sunday atrai. Ngai ya me aublay ba mila penla lomba kinong yalam kijong kasinot ka mensua atrai hak be kilayo I atrai ban bu ya kanika lengkha hak ban yo ya ka jing hikai ban psa ya ka jing hikai nak tin ka jongme ban hikai kumno ya kita ki ban tre nak ta kam jongme ban ngi aingu ya me aublay balomba kanika lengkha ka ba
kasinot ka mensua kalabu atrai kila penmi sibon kinong trei ki balong kinong sharai ki jongi atrai ngi aingu ya meba mila penmi sibun bat kerhai atrai bat ngi dua ya meba menang isnei yak bane penmi su atrai lemba kenika ka college ka ba kum ka theological mission jongka sinot ka rim atrai ki don ka hangni atrai ngi dua ya meba men isnei yak ba men long rangkat atrai nadu ki nadu principal ka governing body jong ka theological college ka badan hapo mauklot atrai bat ho kinong hikai baro ki staff ki badan hangto bat baro atrai kinong pule ki ba pule hangto ba kinla atrai yak ban long hap barabor hapo jong ka jingelam muslim bkhoi chome ai ka jing start ka baname atrai nadu kinong piniaj baro ba kinla atrai ya kabanyai yele atrai kumno ban chania hame ba ka jingelam ke jongme bat kumno ban piniaj chaprang ya ka jing hikai ya tin ki jome ba ka jing hikai ki ba shisha ki jing hikai ki ba tanrai kin yo ban shongsa atrai o namar ba mi i atrai hak ba kum kini kisngi ki bon ki jing hikai ki ba bakla ki ba lami atrai khamtam atrai kini ka juk jong kini ka teknologi ki menta mi i lamba kini ki youtube channel ki ba mi daki ki judge pa ki judge atrai ki jing hikai ki ba pen klumar yangi hatrai kum ki nong bot ki jongme hoj atrai khamtam hakinong haki babon ki pajlang ki bum patramla ki pasla ngothu bha atrai ki motla don bha ka nongrim atrai haka jingtip ya ka tin ka jongme ngisa ya lambakla hak bakum kini kisngi nama kini kinong hikai ki balam ler kinong hikai ki ba ngimtip atrai ya ka ei ka jingthmu ka jingmut ka jongki nrei atrai ngi dua yame bala long kamon ka jongme men isnei ya ka men yarap yangi bangin laban ngothu sai bangin bu hi ta ya ka jing shania ka jongi tang ha ka jing hikai ka batun rai jong ka tin ka jongme hi ha ka jing im ka jongi ka man ka sngi nge ngu yame oblain mar hak bakum kan ka por milapan milawan ra pedeng jongi ya i pastor pidkhar atrai ibalong i pastor ramba i jongi ngi dua yame atrai namar kata ba men isnei kumba mila pendon kam ya i haki por baro bat ngi ngech khemru atrai ba men pendon kam ha kanika sngi ka ba menta hapdeng jongi ba ka jing hikai ka ba ngin yo ha kanika por kan long ka jing mento yangi ba nginang la ba nang san ha ka jing im ba kan jam sim ka jongi ngech khem atrai kumba mila long rangkat lem ba ka jing pen khre ka jong i ha ka ba ipen khre ya khubor ka ba insayo ban sam hapdeng jongi kum taru men long rangkat lem bat ka jing pen sngew ka jong i ya kanika khubor ba kan dan long ka jing mento yangi i wei pu e baro ba nginang he nang san ha ka jing tip ya ka tin ka ba khoi ka jong me ni dwai ro yak jin kat lem bat ki perlok ki jong i ro ki bayawan lang bat bakin sayo ya ka ban a ya ka special number atrai ba kin long barabor hapo ka jing yalam ka jong me bat bakinang la atrai ka ban yai sakhi yame bat bakinang la atrai ban yai pen bena bat ya ro bat pen kraw ya kerteng ka jong me haki por baro jong ka jing im ka jong ki hakan kung ka por atrai ngi dwai ru yame ya ka jing ron ka jong me lambat ka balang ka jong me au ble ngi dwai e yame ba min isnem lon ka lambat ka balang ka jong me nadu i pastor ki temen basan ki rangba jong ka balang ki nong yalam jong ka jing seng kentei ki nong yalam jong jing seng samla ki nong yalam jong seng khna bat baro hi ki khot jong karu men isne ya men tinlenti ya ka balang baro ka we ni buru hak ma jong me nam ta ki mission jong ka balang atrai ni don ki mission jong ka balang nadu ka mission jong ka jing seng kentei bat ki mission jong ka balang hi atrai ka school ha itang share atrai ka school hapo molong bat ka school hapo paham jula atrai ni dua ya ka jing yarap ka bat ka jing yalam ka jong me ya kini ki mission baro ba ka jing thmu ka jong kini ki mission kalong ban pen ngauru saki briu baro ya ka gospel ka jing pen im e ka jong me ho jau bleng i dwai ru hakane ka por nang ta ki rempe yung kristan baro hapo la ka balang atrai ki don ki rempe yung kristan ki ba kendu hala ki jing ya kendu ngim tip atrai kum ki bru nrai meme tip atrai ki don ki ba kendu ya ki jing stam ki don ki ba kendu ya ki jing la not ki jing im ka jong ki don ki ba kendu ya ki jing pang ki jing stam le isn e mame atrai ka bakum ka jing kun rei ka jing isne ka jong me ya rab yang iru bangin la ban bu ya ki jing shania ka jongi tang hamehi hakipor baro jong ka jing im ka jongi khamtam atrai ngi bu hakmat jong me hakne por ba
bamin isne yak bamin lor kadlam bala ka jong ka balang bangin don kata ka menstream bangye ej badi ya ej iwe badi buram iwe bat kham tam bangin bu yame kum utrai bat nong pin jongi bat ka jing em ka jongi kan long bangin pej tang shamehi atrai balong utrai bat nong pin im ujongi rap ingi aprai hapidang ki jing tlot ki babun ki jongi bat hapidang jong kita ki jing tlot ru ni perchang atrai banle ek beder kat bakamon jome kersan bor mamin mar kata yangi kum ka balang hibarok kowe banginang la yak banyai na kyu shaprang na kowe ka po kowe pat khamtam banginang la yak ban penskem yak jinget ke jongi hame hapidang ki jing yak ndu ki ba pher lor kadlem bakan ke jing sakri ke jongi lum bakan ka por bat ki ba por barang sa jong ke jing jongi sneu jing duai ma bi ki ba ko bun mar teng jisu pan amen. Ngi penpau ke jing songo I Mr. K. Marwin dekat komiti balang iba layalam ke jing puli na kakhtien ke jong play bat ke jing duai ti ke ni ke porpat ngin si osngono ke jing penbana jong ke balang bat hadin kita ngin sayo ban lumi ke jing aingo bat ndaladep ban lumi ke jing aingo ngakerpat ya iteban besan Dr. K. Marbaniang bain sngo bha ban pen kentang ke jing aingo kumbala duai mentan bat kumbala pen sngo ke bas sedang mentaka sngi ke ke Theological College Sunday but ngiken mau ya ke John Roberts Theological College hagi jing duai ki jongi nagalang ke jing ai ru ka balang gi ju penpoi ki jing ai ki bakerpang naga benta ke ni ke slem jing hikai ki pastor kat kum ke report baki ai mena ka ne haka assembly pendenum yong don u principal vice principal ki no hikai baro ki long khat nyongot non teaching staff ki don khat nyongot nang ta ki nong puli pat ka average hakini ki arsnem ke bakila ai kalong arspa san pautam ki bopuli bidi bat kumba apusa san ngut ki bopuli MTH hakini ki arsnem te kumta ki nong puli ki dan baro duna yaka laispa ti ikarpat opin bu ki jingduai ki yeng ki sem ki jongpi nam ta ka John Roberts Theological College ka badon mauklot ka project ka batmai jongki menta ka dei bante yaka men's hostel dengan kerpat ru yai baduai jing aingo temen besan Dr. K. Marbaniang ban bo jing duai ru kerpang nak benta ka JRTC kumbara bo bej bo renti da ka KGP assembly nak benta barok ki balang teknik por ngin yo ya ki jing pen bana bat ka jing lumi ki jing aingo to ni duai ko pa jung yu ba pneng yangu tan ka por ka bakotor bang yo bani shong kan ka yeng ka bakantang ka jong me ban yo ban shakri ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhu ki jong me yangu karpang khamtam ta kan ka sngi ya ka bak KGP assembly jongi kala penbej ya kan Catholical Sunday hagman kan mau kerpang nagabanta ke John Roberts Theological College Sun ya kabag assembly broke away kalala ban seng ya kani kaskul nagabanta bansay ikinong syarai jong kabalang ngaingu yame kabame maladon rengkat alam bagini kisnem kibala leit baro ngiyo ki sankti kibadon bor ki jome mereka college kumbakalong kadon kam sibun ki kam kibakadon hakmat jongka lagalong ban penbit ban penbiang iki jakasyong jakasa Jom kinong tray, bat kinong poli rukong ju. Kadon kabanta kabakraw. Makata atrang idon kam. Ikajing yasay jom kibalang. Ban ay sa kanika kam kabakraw. Nakabanta. Kinong tray jom kanika college. Kinong puli jom ka college. Nang banang la ban peniai sa perang ika. Ay balang ba kini kijing ay kibaka
kebalang kalapan bay ru kumju banyadan bentalang bat kani ka college ikar pa jame wala kalong gijing ai kibarit kibangi don ban ai kana kapo reng IT bamemen kerku yaki wala kalong gijing ai kibarit rei daga jing dar kat gijing kerku ka jong me kandang la ban long gum jing jao hakakam ka penyai saprang ya kakam ka jong me kan mau gerpang na kabenta ka governing body jong ka college ya ka assembly baru ka way kibadan ka benta ka ban penyai saprang ya ka kakam nang bandang la ban sei sibun yaki nong tre ya kakam ka jong me don rengkat bat kinong puliru nang baginyo iki ki jing hikai ki bakun jaman siem ki bakila ban psa ki pailang ki babun ki ba ulase hakani kari ke jongi bat shabar jongari ke jongi Tuan ruban bu erpang kan kapon na kabentai pastor iban sa shimi kabenta banwan lama pedeng jongi ka kubor bakimis dan kat pati na baki ki ban mi no na ka sentur ka jongi kenlong ki bala pedengon hakmat ka khat ka jing isnei ka jome dan kat ban ngiru ki ban sayos ngau ikan ka kubor ka ban long ban te ki jing long jing em ka ni mesim ki jongi kan mau rum tar ka jong ka balang ka jong me ang ne mo nadu ipastor balong no yalam sherman jong ka balang kinong sharai jong ka balang kirang ba balang kilong kemi kilong hadu samla kan berpalang jong me barok we nang ye don kat windang la bat sakri kamba Sengawat rai kini kejengkot kepan jong ia kini kapor aka kerteng ke jong trai jong ia uji sekres kepan amen ngi penpau ka jing songo ia teman besan secretary teman besan ai bolang wanswet ibal ai ki jing penbena ia ki ashers ki ba lalu mi ki jing aingo badi teman besan Dr. KK Marbanyang iba lapan gentang iki ubleun kur khuye pi bari ke jing shakri ke jong pi ya ka kam ke jong o hagani ke por pat nga sobha ban penitho ya inong kren hapadeng jongi Reverend Peter Kar bat ban pediang sobharu ikinong ruai ki bawan rengkat bat i ya ki ba in sa khot i mai bat in sa penitho ru mai ya ki hapadeng jongi kum ka balang presbyterian mauro ngi pediang sobha ya Reverend Peter Kar hapadeng jongi we niki pastor rangba jongka sinod bat jong assembly ke jongi i pastor ila trei habun ki benta bat bun ki jing shakri ila long kumu pastor hakari lengam presbytery youth worker jongka KGP sinod barim ila long pastor ka maubu ribhoy presbytery baru mission director hapo ka maubu ribhoy presbytery hadin kita ila long auxiliary secretary kat news nem mo kat prasnem ilong auxiliary secretary jongka Shillong Auxiliary, jongka Bible Society of India, but mentai pastori dang betenghi ke jing shakri idang long president jongka Maukhar branch, jongka Shillong Auxiliary, jongka Bible Society of India, but aga Shillong Auxiliary pat ilong vice president, ilong president jongka IEM State Convention, pastor jongi la ordain aga snem kat kendai spa prapusaw. Ila long moderator hakasnem arjar khatlai khatsau but ila retire hakasnem arjar arpulai ila long ru chairman jongka sinod samla jongka jingseng samla KGP sinod sapni kibobun ki jing shakri ki jong pastor jongi Reverend Peter Kar mangi ki pastor ki bakham red karta ngi so ngi so boromi namar ilong shisha kumukpa kumukni kumuhmen nakabenta jongi baro
I pastor Isa idon kerteng balang ha kabalang Presbyterian Jayau isyong Isa hang the ha sa mau jenrong bat ikong bat arngut ki khun persakurim bat ibe iksio te ubleu nang kerkhui pe pastor ke jing syakri ka bakordor ke jongpi ha bat lingba ka Bible Society bat kiwe pat ki benta ki ba ublei u la GDP ho I pastor la shong thai komolong ha ka snem arja apulai rei ke jing syakri ke jong ipat ka badang yar ha ki bon ki benta ngi pedang sobhai pi pastor ngi pedang sobharu ya kini ki bansa ai ke jing ruai kerpang ya ki bai pastor hi kum mangalaong in sa penitho but in sa khot te shime ka por ka bakloi pastor ke ne sngi ban sa me ka khubor na ka tien ke jong ble ha pedang jongi ini ruai ke jing ruai ka ba sauspa lai pho sao lai sao bar hadien ke ne ke jing ruai ngin sa yo ya ka khubor na ka tien ke jong ble ali phi bakhus lai jing tingen bom la ashem wan shaket jing isnei tungu to dem pliet do nut blamong ya thu la jot la rem don khus lai perthei ba beneng kamla tem ka jing ruai ka sauspa lai pho sao Mas dang ne sengun pun pau ke jing sungu ya blai ngilap anya dorang kat si sin with pigum kabalang o in pun pau ke jing sungu ya pigum balang ne ke ba sin na koi ka por se ya kenma teng junga bat yo ban ya simenta bat kanu dap de ke jing so kmen ke bakra bat aingu ya blai bat kerpang ke ni ka poru ya store London iba so du kata namar ke jing ya tre ke jing ka Bible Society pada ke jing sekri ke jing don je I kum president hak auxiliary jing ka long ke jing kurku ka bakra namar ka de ka kata ka por jong jing kala la ne transition period akaba general secretary ha Bangalore bari mulai no wan bathmai pat ni auxiliary ru nga shong thai no wan bathmai marta ke jing kit pastor kolong ka bakhia Rei, aingu yau blai ba I pastor ila shimi ke jingit kle bat
haga por ke baya trelang bat ngakan nu ke jing so kemen bat ngarung suk sibun mar ki ba bun ki kam isya yarap isya panle bat da IT lut met bat men sim khule sibun store jing sha kersan bor jo pi por bat tre Bible Society bat hatu ke ne poru bat wa ong i ban yalam ya ke ne jing sengru mar ne tayo yo yong khle tem da snow da sultanat sakaweru habai I don nga so burom makaba ini yo bentalem bad komiti balang ru kebala syak so ba kaba in yalam ina na dong sedong bad nak entah job ini dia akan mau kerpang kum dan besan karso no ru la tre kum sekretari sinot lai benai bad kum moderator kum long pastor bad kuwe kaba sultanat kolong ba Mia ke sinod jengi report sinod ni saya yo executive committee belong Ogos dan Oktober ne. Ndai bangai join ngasimti kam secretary sinod humat sinod mau ngam. Pada ke siterik umi ngai join Bible Society ni wartang haban eno pada ke bad executive committee ben kong sinod ke saya long ke arfnai lai potrip nai mi. Teng la dai ban IT teng ong ba s baik March ngedang dep sinod ngau bai ming la dem song thai tang urbanai steng along secretary sinod ya vs lan even pendep ni sinod report vs ong yain persangat wala padu sultanat kelong ba kadai ke sin ke banokong ke bang yo sinod report ha benai mi kata daga jinga trace tom ke jong I besek ong vs de so teman besan ji ya temala mlin besek ya kendu taga BSI standing kuar jongiru la long advisor la long la saya simentai ko bun kliang wat hadu mentaru hagaba ladangi le audition saya rap yangi wat kemjo kumba teman pesan wa Ford saya ong ba Ford I ro long way ne ki founder jong BSI standing kuar jongi ila julong ne kai chingrai ya lam ba bayar teman rang ba balang ru la je kit khian ta sibon ni samla kan thai rang nang ni mau ro mar men swai hagabas tangim judon audition siawe tekiba bun jialam jong temen san Ford yang bayar bat kue kiba khambun kita ni mauro I khot yang koya jong Bible Society ke jongi ten marta pen pau ke jing sngo kmen ke jing songu ye phi kum ka balang hi baro kowe pat namta kue ki program kiba phi chukan mau yang aro Bad kulesi bun ta yang balang tuan besan ru belakan mau yang kejing doai bad ngai skem bau play dalam dekat bad ngai kena kapor tenuar bangai ya ladi ngam nang ban rai bad datang su don Bible Society ngala ya katu bad katu ni perlok ya penlong ya ke standing koya sama Bible Society bad hadu menta nadu katu por hadu menta kati balik man ke Sunday saya lam ke perlok At mentaru kidon kini warba sisters kiba jusnran ingat sejan bersejai kiba like man lagi por baki like let's say saya page YouTube la bon teli ki jingrai kiba ki la plan bagi jo Christian boring about baki kim like le aware ki way reiman kiba like judon klem ki nong rai ki sai like hi pat kata kalong jingkwen mar ka jingrai ro kalong ka way ni sakhi ki bakra mar Habaki nong tau ki jingrai baki tau ki day umday wishu tau ri jing sta andre daga jing shem sim daga jing ya kendu ke jongki badaga jing yo I jongki ya ga jing long ya ga jing man jong ka balang jongki nong yalam haki balang ki jongi but kini warba sisters kila penmi bon ha haki YouTube but kini jingrai bakin rai mtar ki dang shu pelaj ya kini ka revival Sunday ka tibla shibnai hauni benai badem Bat kan nurulong ke besok kemen ke kiru kin ai ya kena ke jingrai bat nata tung sngap shwa ya kena ke jingrai kerpang shwa ba in poi shi kubo na ktin ke jong blai Tin tin ti ki por bla
bang yalam yang ikut try nang pensai board pat kita golong ke jing rai bat tips kem bala da klem ke board ke jong try ane klem ke jing yalam ke jong u nginom la ban le ye ru em pat kene golong ke jing rai ke ba ki ke lai te kene por ke bentana kting jong ple ga kwa ban sim golong na gospel ka tu Matthias klonong ke ba cutway pat kitu ki kentena ke ba irang ba balang lo pun puli hapadang jungi bat kanung isngo ban aingu yau blai ba kene ka sngi kuma i pastor ila pensyai ba ka theological Sunday ka sngi ka bakerpang ka sngi blai ka bakerpang bangi kum ki khot jang balang po KGP assembly ka jungi bangin kermau kerpang ya ka John Robert Theological College ke jongi kanu golong ka ba sngo kemen bangi yo ya kene college du ki spasnem ba menshwa ha ka ba la yo ban hikai ya ka tin ke jongle barong iti pa ga gospel kalwan ha kene ri ke jongi snem khat praspa sau phuwei talang ba ki missionary nari wales kerpang Thomas Jones banangkong but banangkot kelong ba hadin ba Thomas Jones but kiwei kilawan kila sedang banelap kila sengi ki school dak sedang na thina nong saulia bat kum ta ter sibei ki jakaru bat ke sotunat ke long tang hadin arpsan snem ke jingdon jong ke missionary ke ne ke ri khasi ke jongi kata khat perspan reu phun reu long ba la don hadu reu santli ki school ki jaka hikai ya ki khna ha ki balang ha ki jaka ki ba pher bat ha ga snem khat perspan reu sau pat long ba ka school ke bah nong saulia la pen klanos syaka normal training ban hikai ya ke nong hikai ki ba dei ban hikai ki school bat kene ke long ga jingo I jong kene ki missionary ki jongi bat kene ka normal school ke ba hakatu pori khot minta ka long ga chera teachers training school ke long ka wei na ke ba ki nong hikai haki school lower primary hakane ka ri ki jongi ki yo jing hikai lingba kane ka training but hadin south hundred snem bat kita khat praspa fra phunyo pan long ba hakane ka snem hadu prangut ki missionary ki bathmai ki wan byang sekane ka ri ki jongi but iktengan opulin margia I khame bat ki abun but hadin be kilawan sekane ka ri jongi kine prangut kun thubi reverend Seredic Evans lawan bat unela sa no saulia bat kini ba ki sa no saulia bat u Dr. John Roberts agane khat praspa nadu ki khat praspa south ter kle don jing prakhat ban kumnu ban hikai ya ki wei ki nong yalam ha ki balang ha ki tu ki por ki badang don ha ki jing duna bha ki jing puli but ka ba sotanat kelong ba kini missionary ki yo I ba kini ka balang kanam roy la ne kanam ya chaprang la da klem don ke jingi kai ke batikna yaki la da shuelap yaki shphang ublei kumno kin tip ublei la da klem tip ya ka nongrim jong ublei la ne Jesus Christ la ne mun sim koi la ne ki laingut hawei bat kum ta ter marta da ke jingo I jo missionary ong ba la kumnu nu dei bandon ka training school la ne ka jaka hikai ya kini ki nong yalap pi jongi mara gitu ki snem ki ba nungkong ki pastor padon ki dang don ki evangelist ta kumnu ki evangelist ki lek banelap kinu kumnu kini ki pastor ki lek banelap la dang ngim ai ke jingi kaya ki kumnu kini thu spang blei la da maki ki bayalap ki bayathu kim tip spang blei kim tip spang ka balang kim tip spang ki baro mara kata ki la so don kam bagi day ban pli ya ka school theology but hagatu ka por la tip ya ka chera theological college but hakaba ai ki jing kai bo bun but hakitu por ka ki ba pass la pha bakin long shwa ki evangelist haki balang ki ba pher but hadin ka tu kan isnem ki salong ka pastor but hadin tu la upgrade ka LTH ka BTH CBD pat matangila don hadu MTH makan no golong ka ba sokmen pani aingu yaw blai ba ki nong trei ki jongi kham tam ki pastor le yo ki jinghi kai ki ba tibit ki ba byang ki jing so thu jing shem phang
hak hikai ya kaktin ke jong blai ba dei namar kata ba kasadon kene ka hang te mau klot ke John Robert Theological College ke bangila tibru menswa sipor kumati John Robert Theological Seminary bat kene ka lolong ka wei ni ke jaka ban prang ban hikai ban ai ya ka jingnang ka jingtip ya kinong puli ki ba puli hang tu ba kinong kinong sharai ki balang lane kinong yalam mar mentan mar la bon bagi pastor ki bala dap na tu ki myo jing tre ki la long ki mission worker ki la long ki evangelist ki la long ki nong tre ki jaka ki ba pher bat ki la long ga jingkur khu ga ba kraw bat ni aingu yaw blai namta kane ka shlem jing hikai namta ki shakri ki jong blai ki ba tre ki balang bat mar kata ga jing khot ka long ka ba kraw ka long ka ba don kam tam ki por ki ba munshwa ha ka ba hagitu ki por ka ba itangsu haswa jonga kat praspa nyo po hadu prapo emtu kitang pas na sora la thung pastor ki but wadengaru ba ngang David song thai jo ar phoi na marwa la le the length of service maria pas maria deb professor course ke klempet mar ka katkum ka rules of synod kolomba la dong pat poi ar fu frasnam pat la bon ordain ban thung pastor Dai ka por jangan mar rilengam ba padon pastor ngadai banukong ba mi na rilengam ki ba wan nationisia nos pariong nos toin prestri ki shuan ha ki portlang ki wan teng mar ta ki la thung la ga thung yang arsnem swaban poi kata ka por ka ba biang ba den mar ta ka por ba shong thai na ka sinot arjar ar phuwei da ka leng of service dai ka bible society ar hajar ar fulai namar da ka age daga date of birth ki joya but kun taka kam ke jong play ko long ka ba kraw but ki por men shwa ki pastor ki ja ki benai ba ki wan shri lengam ki yai ki jan na du paryong te teng na du nong stoin du selengam ba ki lektur keleng jaka ka long ka kam ka ba ka long ka kam ka ba kraw du kata watanga por jong abat kan mau i pastor nong room namar ngile trelang shri lengam ba da ngala poi mga shemau bu iru namar ba ngia ba ong ba la kanjam don fi tera ya lam ismau buru ba por jonga ba tre mau bu na thina quinain sha ta source en yai de kijan siganta siteng arganta na thina na BSF thi khana para sha kiling yai de kijat siganta siteng kadwa menta pat ki kali ki la pahu ki la don Bada kapor jangi pastor yang pada don kali remta jan barok pastor don kali la suk ka lek kawan but haga jing shakri kam ka jong blai but kani ka college ka jongi kelong ka ba don kam adu kata ban eye training but kumai pastor la pen shai kadang don kam si bun ba ki jing don kam namar ka jaka kam da long ka itenan kam da long ka ba bit ba piang namar ta ka jing shna ki jing tei ki long ki ba lut bha Bat kamtam ya ka hostel nta ki shinrang marla shna nadu ka bastang mentala devan shna ban plan na ka dur ka ba ya dei ka kum kini ki por marta ki don kam ki jingrap ki jing a ki jongi hagini khndiat snem ki bulale jan baro ki balang ki le ai la kalong ban shna si kamra ar kamra la ni ban shna ki ne ki tai bat ki ju ai ki juan ki appeal na ka liang yo KGP assembly la ne na ka college ban ai ki jingarap but hadu menta ki jingarap ki dang don kam si bon ba ki nong puli ki la nang bon but ki ba puli hang te rum do ndei tang ki ba don ki ba em ki ba duk ki ba shitom ki ba don tim na preng ki pastor don ki ba dei tang ki nong di kot khubor menta ki long pastor ki ba kid da ju hayo menta ki long pastor ban kersan ki manu ban kersan Rai na kaliang college ki don ki scholarship kat tu kan ni ban ai nam ta ki ba jinjare ki ba duk ki ba shitom dei namar ta ki don kame ki jinga ai su bhai jongi ha ka college kala ban pnya se prang ki jingte nam ta ki jing don kam tam ka library ki kot isla ka ba ki student ki la ban puli ban punun kam ban marta ka jingkersan jong ki balang lani wat ki du khot smet la ban ai la ga long de ki kot la ne ki pisa la ne kinu jing ai nam ta ka ni college ban ni khmilan ti ba college jongi
kanang ya chafrang hagba ai training ya ki nong elam ya ki nong sharai jong ka balang ya ki nong tre jong ka balang ki ba kham tam om tang ki jing stan jong ka puli ka dangli hre kham tam ki jing long je im ba kanja men se but kanu ko long ba so comment hagba ngi kum ki shakri ki jong play ila yo eknik tin ka jong play hakaba ki missionary ya kani ka bible ka ba nung kong aktin khasi ki la pen kala ki missionary bat ngila yo ban puli ya ka bat hadu menta ka long kum ne ka ba ka long reng ai ngu yaw play ba hadin ke jing rakhi jongi ka jing dap sis pa san snem ya kani ka bible khasi jongi ha ka bang ila penlong the balang fun mari arjar khan riu ha ka ba ngila release ya ka wei ka bible ka ba called a common language la ne ka bible ka ba long common ka ba kham jem ya ki khtin bat ka la long ka jing rap ka ba khrau kham tam ki ba duna ka jing so thu khtin khasi mar ka por ba ki missionary ki tho ki dang thoi i khasi paka ka khtin khasi ba kham paka ka ba ngi mta ngimla shuban sempang kum ganuk sa tang ka wei la da kum yonis khat saung lo nong iwen tu ba haba traju Jesus Christ ong haneng don bon ki pulit song ne ngim ta khnam ta pulit ki tip tang ki ni pulit ba phong uniform ki bat lathi ki bat suloi hre kim tip mut ita pulit hre ha ka ni common language la ne ka CL Bible me tho ba ong ba haneng don bon ki jaka song ne tamut ki pulit ki de ki jaka song ne mar ta ka don si bon ga jing mun toy leng ba ka ni khten ga jong play but sin ba le jia tho ang ta child of God ko la patiru pastor jong to child of God ko la pati ong ba mentang ji pron kam da ni ka common language tham tam ga jia tho shong kurim ong ba kalong ba kham shai bat kalong sha ga jia rap ka ba khrau de ka ta kalong kat tu ga ni ji non kam ba ka ba ngi don ka jingit khle namar ka ni ka college John Robert Theological College ba unyo jing kersan ne ru tang na KGP assembly pada KGP assembly ka yo leng ba ka jing ai jong ki synod but ki synod ka yo leng ba ki presbytery leng ba ka district but kini ki yo leng ba ka jing ai jong pi ki balang bale si nam tip ki jing ai ngu ku ma ka ne ka sngi don ki balang ki ba ai don ki bom ai ru ba bala dang la ban ai chega theological Sunday kanu golong jingir khula re baro ki balang KGP assembly le sila da kin ai ya ko we ni ji ai ngu ka ne ka sngi cha ka nam ta ka theological college yongi kanu golong jingir khu ka ba khrau le se kin mi de ki pholang not kan long ka jing yarap bat ka jingir khu ka ba khrau marta kuma long ni pastor ne lam jingi ba ngin ai kan mau jing duai nam ta ki nong hikai kam tam time la plia du MTH ba don ar fnyot ngut kinong hikai ka jingsiu kolong ka ba he nata kinong puli jinglut ka ba bun nata ki jinon kam ki library ba twei baro marta ki don kam ya ka jingerap ya ka jingkersan board kam tam ya ka jingduai ba marbat ba ka jingduai kolong ka ba don kam mar teng ha ba ngi ngimla ban lei ai nei ka jing duai ka long ka jing yarap ka jing kersan bor ka ba khrau mar ki tu ki ba lek puli hang tur ai ba kin lei ka jing ngom sim ka jing khot ka jong trai ba da ba ki thmu da ka jing long ba kan jam sim jong ki mar teng ngo kum nu ba ti ba por ba long moderator ba 8000 khat sau banai January swan puli college ki shai penlong ka jing stang e college shai khot moderator la ne yanui khot te yo ban le kren ka ta ai sacrament ta ai jing kren but hakata ka jing kren ngala kren ngala ong itu student pe phi hangni philong ki ba corridor hadu kata ki ba khrau kata but ka jing im jo phi kalong ka ba corridor handre ka ju ka por phila ban long ki ba khlem corridor ru lada ka jing thmu ka jing angnut ka jing thmu jong phi kam long ka ba corridor ke kim long ki ba corridor kin su ja no la ne kin shulong ban tang
ka jing ja buro me kerteng ka jong trai pitip ke ik ba ja ngalet ku mentaka singi tang hadin ar singi yo kubor ba we ni pastor sa kem pulit ba le dawa utu nong puli hatu we ni nong puli la sa kem ba le dawa pisa kan mau mar kata ka jia si sa te yo thu bat ba haji sha ba de ni mar bang kren ni tu student ong ba pi baro long ba kordon re la da pim pikir ba la da pim pen kentang la di hau trai kata ka jing ang nut ke jing pa manong pastor yo pi kam toy ka chlong le no ei ba de ni mar tang hadin arsi we ni kita nong puli sha kem no mar ba dawa pisan we perlok ba ngangi thu to perlok ba de ni station west te kita ke baro dan mar kata ka don kam ya ke jing dua ke jongi ya ke ba ja ba ke ba sneu ke nom ja ke jing mar ke nom ja re ba kan long ka ba ublehi un pen side bor ku ma ke ni samla ke le rai ba ublehi un pen ku bor la ne un pen side bor yangi mantatu in pai se ke ni khtin ke jong blei ka ba rangba balang mene la puli re mentang sin tang ke khot ka ba ar khandai lai pho ka ba ong kum ne to shimi ke lang kor jong a phi to hi kairu nanga na ba ngau ba lui ba ridru ka don nut te pin sem ka ba thai ke min sim jong phi ba ka lang kor jong ka long ka ba jem ba ke jingkit jong ka long ba sting ba de khot ar phu phra ong to wan nanga phi baro ki ba thai ba khia jingkit tengan pen jem ya phi ba de ke ni ke de ke jing khot ke jong trai ba ne de khot ka ba ar khnai ka long to sim ya ka lang kor ke jong a ba ke ka ba kwa ba nya kren lang hapdeng jong i ke ni por klong phang ka leng kor ka leng kor tip na preng jong i don em ka tip phang ka leng kor na mar ba man ta kim ju kham pran kam shi leng kor tang ki por ke ba kham man shwa ba ka we ni ki ka balong ka leg jingmut jong ka leng kor ka we ni ka practical meaning jong ka leng kor ka long ba ha ka kam rep kam riang la ne ka lur leng kha ka lur per ka lur ban thor ki shak penon kam artli ki masi la ne ki mut ban lur ya ki leng kha ngaru nama nadu dang khnarit nama ngala hadu teng bangam patla ban bat tu ding lur ngla lur nama ngaru ngawan na ke ying ba duk ka ba ngamon na ke ying kristan ba ipa jonga tip ba idei we ni ba di be khalai la da sin ba la lech sepata isa lai saumit ke steyo martanga hap nadu dang khna ngala hap sim kita ke jingkit ke ba khia ba ha ke por lur pen thor habai ipa isa sepata arsin lai sin iman nga haban lur bante ikimoy bat kene ka lungkor ka dai ka ba artli ki moy ki yeng weis kamon weis kadiang kisnai ka lungkor na kumi ka rendang suwe rendang ki sate lani ki masi lani ki kulai lani lech dekhar lani se bhoi min swa badang lur ki masi artli ki masi ya ka tu ka ding ka ba bu jong ka rendang ka jong ki la khot ya ka lungkor bat kene ka lungkor ka dai ka benta ka ba don kame maradin jo kene ka lungkor kisah pensdin ya utu ding lur ban lur ke lengkha nata hagane ke lengkor ki pentan ya ki jingtan ni kali masila ni kali shenre la ni kinunu ban kit ki jingkit ki bakhia ba teng men sha ba nya ma ye ki masi nani ne surong na stik khana para shanisha sor ada pinyo i ki masi teng kini ki rendang jong ki sok khliang kim mi ki snyu ki sok liang ki an nata ki yong nata kim mi snyu balai ni mar ki kit ya kalang kor ke bakhia pada kan mau la teng ba ngar dang khna ma ki moi te ki ba he ngam la ha ban te tulai tang sibakla kene kerendang jong ki moi ki la ka at bad ha at kita moi kim la sha ban lur bad sitayo artayo ni ha ban sange wat ban lur lang kharu marta kalungkor ka don ka jingkit ka bakhia hadu kata pat kita ka practical meaning jong ka lungkor ndai tungin pe ka don ka ba khot ba ka nuksa lani ka symbolic meaning jong ka lungkor ndai ka symbolic meaning jong ka lungkor lani ka balong ki dak lani ki
pen kum nuksa kalong ba kidon arjai hakalung kor kawai ka jingmut kalong ka positif hakalung kor positif meaning jong kalung kor kalong ba ka jingelong kawai bat ka jinga trailang ka jingelong kawai bat ka jinga trailang kani kalung kor kalong ka jingelong kawai ka jinga trailang ya ka jingit kli pada ngi mentah hang ni lani kum kinong syarai lani mapi baro kita khot jang balang aba ngi ki shimir lengkor kum kita khot jang balang kalong bakawai kalong ka jingelong kawai ndon ka balang ka ya chaprang ka ba shitrem lani bakiu ke la da kamdon ka jingelong teli ka jinga trailang ka jingkit kli la de kini kimdon ka balang kanam la ban ya chaprang lani kanam la ban long ka ba job ke baro nata kuai pat kalong kalungkor hagani ke positif simbol kamut ba ka jingelam lani ka jingelam lani ka jinglong nong yalam haga balang hangni jopi pastor ilong nong yalam long leader long guide jopi kini kita men basan ki rangba balang kilong ki leaders kilong ki guides ya pi kum ka balang hi bar okoi but kini kia terelang namta kumnon penya chaprang ya ki kamjong ka balang bad ke baro ki badon ha ka balang bad daga jinga terelang ngejongki ke penla ya ke phi ke balang baro ko wei pinang ya chaprang kina ke chaprang re ke don pan hagani symbolic meaning ki badon ki negative meaning jong ni ru ka don bad ke negative meaning jong ka lengkor tip lengkor negatif meaning gamut ba kadai ke jingban kia ke jingban ben ya ki jiu haba ki ong ka lengkor kadai ki an ki rul ke belong wat le ya kane wat le ya katai le ya kane le ya katai la da phim le ya kane umlong kita kadai ki jingban kia la ne ki jingban ben la ne ki jingkit ba kia ong hani tu shim ki ya ki jingkit ba kia tu bread ki jingkit ba kia habang shim kelengkor kelong ke jingkit ke bakia lani ke jinglong merau kelengkor ke dei ke jinglong merau but yo haba ke nong sensar teng bagi shim ya kene ke jingkit kli shim ya ke jinglong nong yalam teng ki ban ben ya ke rit kiria teng ki ban ben ya ke tu ki bahapo ya ke pranong tre jongki but ya ke bahapo ki jongki but kene ke dei ka negative meaning jong kelengkor teng ki sensar don bor don ki wada ki jaj balang ka tu kan ke ba le si don wat ki nong sharai ki ba long kum kita ha kham tam ki por ki ba menshwa pat kita kalong ka ba ngi yo ka leng kor kham tam ki por jong ki jiu ba ka dei ka an ka ba jingkit ka ba khya ba ki haban le haban bot thik ba tang shiba kla na ta umlong lane kum ha ki por ki balang jong ki ba rang stang menshwa lada pitang selek sajan siu blay pitang selek pek be shat suk mesim wan tu la sha ot balang la sha weng balang suspend room don kam gitu por menswa le emta tang subak latiak la le emta belai na mari la bat ya kelengkor kitu ki ba don kelengkor ki le ki penon kam marta kalong jingban kia ye ki ba bon balang de marta teng ki balang ki pai ki praru bat kene ke dei kata kelengkor ke jingmut jong kelengkor ke ba phi so thu ba phi kum ki prabangai lan kum ki khot jong balang habang shim ye kene kelengkor re ka don ru ka spiritual symbol lan ke meaning jong kene kelengkor bat ke jingmut ba kenjam sim jong kelengkor pan kadai ke jing it lut yaladi ha ka jing yalam bat ke jing hikai ke jong kita ki no yalam ke jongi ke jing it lut ke jongi ye ke baro ban sha yalam ha kita ki nong yalam ki jongi ban it ya ki jingmut jing perkhan ya ki jingnang jing tip ki jongi ba de ke baro ha kita ki badai ban yalam yangi mana ta ka don jingmut ke jinglai lut ha ke jinglong men sim kelong ba kedai ke jinglai lut la ne ke jing plai lut na ke jinglong ki barim baro men shwa
Malaysia barok ngi don lagi jong cilong barim ki bang ila syate sakhu me ki bor ki jong baman ke jing sneu jong ke ni ke perthai reina du bang ishim me kelang kor ke jong jing long kum ki kristan kata ngi la yo ke jing lai lui how try jing i Jesus Christ but kata ke dai ke lengkor ka ba khot ngi way barok kuma haba ke theological college ru haba i khot Yaki bawan puli ban IT la di sekam ke jong play kolong bakin sim ya kelengkor bat kelengkor ke don sipon ki jingmut don ki bakwat mal hakabaki IT la di tanamta kuma ong wei rangba sen ba la de inspector of school ya kendu amadan student kata por kadang yai ba di lok te mari lok tre education di yatu ong ba ni lok jong ada pastor ang bahaba pilong pastor namar hagaji imi bredon tang arteli ki ba kongsan e kamata kolong politician but pastor ki ba ki bre ki haban buram haban kongu dan long kumnu but kata kolong ba don teng ki ba wat na pleng jongi ki no yalam ru khamtam ki ni por ba ka buram kolong hakman ndrei ki kham shedin rei nyar ki ba kum kita kaba ka jinglong ba kanjaman sim ka jing snorit kaba IT lut yeladi ka lengkor kolong bangin surrender yeladi ban IT yeladi how try Jesus Christ ban long kita keno alam but ban le ya kamon ka jong demen ta tuin poi shagani ka the khot ka on tu sim ya ka lengkor jong api ba i pastor ai kham kulut ka por da kham slim te wat so e Nimar kadai sneaker pang la kham slim shagetoma da kadai ke jingkhot going yo yang ni du khot ka jingkhot ka ba try jong Jesus Christ u khot yang i way baro ha du khot ar fra ong tuan nga pi baro ki ba thai ki ba khia ka jingkit yakitu ki ba pang ki ba shitom ki ba jenjar ki ba khuslai ki ba pam ha ka met ka donu da ka mensim ru ong tuan nga pi baro ki ba thai ba khia jingkit ma dai tang ma bala ban ai ka jingkot ka jingpin khia ha ke met ba da ka mensim ka jong pi ban ni du khot ar khudai o to shim ka lang kor jong pi ba kene to shim kam dei ka jingkot ka ba dang yo por re ka ba kirke ka bang dei ban le no menta hi kuma jisu khot isran ong ale la da pi bot yanga pada bagi isran ki ong to ngan bot yo me don isran ki ong ap man le ya thu shwai ying ap man le kren shwai lok ap man le pen be shwai kam jisu ong ba la da pi mon ban bot yanga pi ong to bot no menta don por ban le menta but kata ka de ka ba try jing Jesus Christ u khot ka jing khot jing ka long ba aba ngi lai tio jisu ni dei ban ino ya ke baro ha ka jing im ka jongi but kan nu ka long ka ba so comment ha ka ba ngi IT la di ha ka kristeng ka jong try jing Jesus Christ but ba ngi priang ka jing khot jong u ka long ka jing tre ka kam ka ju ka long kum ong mo 24/7 arp sau kanta baro nyo sngi nim don shuti don por lesi kum pastoru bon sin mar ki saya phone saya kren ki jingbun kam ju don por mar ki kam ki babun ka balang ban rum ki ying prabangai ki jing don kam ki babun nam ta ki kam so bhar don ki kam so sir don kam ki babun ja ki jingja ha ki khot jong ki balang ba namar ta ka kam jongi ki nong sharai ki bala sha khot la ne ko la pen kentang nam ta ka kam ka jong blai ki bala yo ya kini ki jing hikai ban ya tre ka kam ka jong blai ka kam ko long baro arp sau kanta ha baro nyo sngi pat ta ka dai ke jing khot yang ni saka kam ka jong blai padu u blai khot yang ni way baro ya phiru aba ya tre baro ki bala long ki ru khot ki don ka ju ka banta ban ya tre ban ya kit ya ka kam ka jong blai but hagani ka jingkhon yo iri ka wei ka yo I hani ka jing IT lut yaladi ka jing IT lut shaka kam ka jong blai ka jingkhot ban IT lut shaka kam ka jong blai habangi ngi shakri ka kam ka jong blai kolong ka jing IT lut yaladi iwe baro but habangi tre ka kam ka jong blai kolong ka bakhia kata but don wat na pleng jong iru khamtam hari lengam menshwa mohak por jong iste ki kali
và the late na Shillong ha riang du shong the state ni mi nyaw bi na Shillong poi prak dai bi min me cha riang du da wanang thi shani kum ju umta marta ki por junga kolong ma sin si bnai poi yeng ban yo I ki khoni khti ta tang por balong committee sinot baladangi ngi tre marga kam kolong ka bakhia re don ki parano sharai jungi kiba teng ki wan tang portelang poliur kim juan saki balang namar ka khlau suda hab yai lada yai kam tam ba ting thlem tang I thlem ruba de ki pautli si snya lenti marta ke jing tre kolong ka bakhia ban marta don ki bawan tang portelang ban ai sacrament sikiti ki than ki jongiru ban marta ke jingkit kolong ka bakhia du kata But abangi yo sngoi ke jingkot ke jong play kwei kolong bangi ngin IT yaladi kum ki shakri ki baret ki jong try. But nimar bangi tip ba ngi baro ngim dai ki kenrat aga kam jongi don way become crowd. Don way become crowd. Hapeng jongi way baro. But so tenat ba tip long kuma por badang job ma Donald Trump ong ba don boss Amerika rei bos dei utrai Jesu adu katnu pensong ne kataru tamba kita giktin ki ong ba Jesus is the boss ong kumta but kelong ka ba shisha ba hapreng jongi baro ladangi badi ki kam ki ba kumnuru ngi dei tang ki nong yaram ya ka kam ki jong kenrat rei don wei pan boss jongi lani bhalor ba taw dei trai jong Jesus Christ Baladangi IT ladi ke bang yoi kum usol de nong penstom benya ka balang unong penjot ya ka balang raya den boleh kendu Jesus lenti si Damascus bad ba try Jesus Christ ong sol boleh mi penstom benya ka balang but sol ong mi deu mi wen ong yang akunta pan ong de try ba mi penstom ben marta kolong ko sol me ba min kenjat persai ke deng tendung Dari hangta usol pitib ong kumnula dari peji kam of stol arlonong de kot basipo ayu ngan le atrai wong ayu ngan le atrai hangtau IT ladi ong ba hoi ngalalong ba kraw ngalalong nong sinsar ngalate la khu mi ki nong yalam ya ki nong etul pa baro ki kristan baro remta ayu ngan le atrai la IT ladi Padu try ong lada mimi kongu lada mimi la IT kilai sekatai snongan sabatai yumi dai bande le yang tai le yu igi khmat ju la pen baptis yu la long we ne ki apostol ba la long apostol ba rang ba ba shitain na ke New Testament ni pule ki jing tho ki jong pol ba le number IT lut ya la de la pendeng ya la de ong nga hang ni ayungan le atrai ong su ngan le ayu ngan tre ke ngan tre ndri ong ayu ngan le kat pa mi pha pat kata kalolong yang i hadu mentangi pule march teng na New Testament ya ke jing tho ki jong pol but isayaru la dei pe ke lonong ba riu du khot ba phra ba trai khot manu ban le ban yalap ban ya thu lupa ya ke ne ke jing sneu ke ne ke prthei mdon manu ju ba mre ba khadu isaya wong about traging ong an pa yanu badu ban late namta jongi te ngalong ngahang ni tu pa yanga isya ong ngahang ni tu pa yanga ban menta ki kitab ni saya kadai ka we ni kitab ke basot nat bha bangin puli nadu stang adu kut namaru dei breu bel IT ladi ha ka khti ke badon bor ke jong trai mar ong ngahang ni trai tu pa yanga pat katnu kalong ke jingkmen ke bakrau ban yo iru hakene ke jingkot la dangi la priang ke jingkot ke jong blei ya ke jingkongu ya ke jingkongu ya ke jingkot ke jong blei pat ke jingkongu kum ong kitab no kong Samuel khatsan arfar ba ke jingkongu ka khambha ban ya ke jingkinya pat ke jingkongu kolong ka ba koridor du kata ba du Jona pite ban kong ba la khot Jona about try on kilech station ni be na mar ka jing sne ka jing jot ka jing pra par ka jing long jong ki breu tu bang le isi ba le singan sa thangan sa penjot ne ka kilech Jona ban yalap ya ka ne ke snong ne be re Jona ka ban kong shifting don sipun ki daw re ban ya thu ita ki slam te re le sne ne be pet cha tarsis shong da ka ling
แต่ช่องนักลิงวันก็เอริยงแต่วันก็เอริยงที่บริวที่ว่าปัญญาแต่ลิงที่เรียกขลายที่เรียกเป็กองมนุนักดาวจงนูเลยตากจริงขลายจงที่เป็นอีบัดดอนทางเทียบโปอุบช่องหักกันดองบัดเดนักดาวอยู่ตัวบัดกิเลยวาดบัดกิลับอยู่จนะบัดที่องบัดเดนมาจงมีบัดกันเอริยงก็สักทีงี้บารอนเสียบจิลอมอินเล่กุมโนแต่จนาองตัวเบรดน้อยนะบัดเบรดงุยดอกฮาสาลายเมดลายสงีขปอดอกข้าวบดองบ่หังนี้ก็สู้กูมันก็ดอนนัดดูจ่อประคัดก็จิงคลุยโนปอขปอดทีก็จิงคลุยตัววันเตลียดช่วงเลสีดอกข้าวบ่ทิพเลสกัดก็ยิงมันนี้บุเคลมชุมโยเตลียดกัดลายเมดลายสงีจนาปัดลุเวดอุดังอิมให้ด้วยอุดังโยก็จะกาบันด้วยตะขปอดอกข้าวบดองบ่มันกลากระบมุดเนาะปัดหดินมันกลากระบมุดดอกข้าวเลยเปรี้ยวเสียบปัดอุตรายว่องอยู่บ่หาบ่จนเอาองบ่ก็ไอ้บังได้บันเลยองก็จิงทมูจังไงมีก็ลองบันเล็กชนิดนี้บีงามจุกลางามได้อยู่บักลามาเราแต่มีเล็กชนิดนี้บีเล็กแล้วแต่ไม่เล็กมันสะอาดจิงสนงสะดกเวยปัดหังตาอุละกองอุละเล็กชนิดนี้บีปัดว่าเล็กชนิดนี้บีก็ชนองก็บ่หากตุกปอร์จงจนาก็ดอนก็ชนองก็บ่เฮบ่ก็ดอนมาชิลักหรือพอฮิจาร์กิบรีลองบ่จนาอุละชองเวทไตรดิงบัดละยลัมบลายลับองบลาดาพิมกลากบมุดอุเบลย์สัพนจดโนยาพิบารอปัดหัตลายลับสาวพมิดสาวผู้สิงห์ไรเกี่ยกับสุตนัดกลองบารอkitaกบดอนนี่ดีกิกลากบมุดบัดที่ละลายนักจิงปนจดกจงเบลย์บลายเดนมาร์กจิงกงูกจงจนาหากจิงพากจงเบลย์บักนี่กชนองบารอกเวกโยยากจิงลายิมบัดกจิงSyakri ke jingtip ya ublay ba imbat ba shisha marta layo mat ya ke jingker khu ke ba kraw leng ba ke jingai jingkong ke jong jona bat ke we ke bang yo i ke ni ke jingkhot ke jong blay ba blay khot ni ke we ke long bangin ke jingpen kentang bangin pen kentang ya ladi pan pen kentang ya ladi ti ba habo try khot ngi we baro Iju pun kentang ya ladi, but ikan mau lari puli kitab Samuel, ba hang tu kahana hadin baklarang ba bah kamyo kun, ki breu ki pramarjan kila stang kren bench stang isi mo kunu kani long kmi kamyo kun, marum chai barang li, lani ki bom don kun kim dai nyokor du kata te kaduai kong ablay atrai, ayang away kun, balada mi ay kun ngan pun kentang yu sekakam ke jong mi. Ngan pen kentang, ngan dedicate jika kam ke jong mi. Pad hoi, utrai lo ai shisha, badal ai, nadu badang rit, kalau lebu ha ke temple, ha kemat eli, bad la yo jingi kai, bad hadin tak nak la nangsan la rangba, bad kulalong way naginoi tu lupau Samuel. Ni puli hang ni ki don artli kitab ban kong bat kap adong Samuel. Balai namar ke jing IT ke jing pen ketang jong ka hana yalau jong kun. Bat lo la pan long usyakri ubakraw jong blay. Ban ngiru haba ni don ki khon ki ki ba train ta ka kam ke jong blay. Ki ba hoi lada ki don kinu mta lada ki hikai schoolari tray office lari don hangnu pan pen ketang ki ba hangnu ba ki don bagi long ki jingsha ki jong Chris bagi long ka melu jong ka perthai khang bagi ta ki yo i ki ba don hang ta kin long ka jingker khu ka ba kraw ya ka chim ka jong ki i wei baro balade lade ki don ki office la ne don ki nu jika tre kat no ko long jingker khu ba kraw lada la pen ngentang ki lada ki ta ki bala shakhot kin IT la diru mar kuma kan mau sin podang don Bible City balik antai ha insurance hantai ha dhan kiti tumar persya bauri tu sen alek tu te Porsche tang sin tu daleng tu mdon su notre don tang iwei kong te da kli ong ta ba pe kita o kidang lek bamja te nga su ap ma ni te ong aru to tangan lek swasta islaim krang an sawan biang ong em lele tang sipang kilawan te lele ngaru an tang sipang alawan ong em lele syong ni syong bat nga te kami tu jika syong kedon tu jikap ap tong ali syong ni tang sipang lawan te bala kerpat ke long kemi bala rangpa te ngalek ni sam ta pitip dalek tu lem no ka sei ne bek juga ka sei gitu ki pamphlet
Kitu kikot kiberi kebangi na Bible citing ison bakini asam. Te ka ra sibun tu ka khot nga ka sam ka ai lightly na ta ka batai artat pe kini ka krench phang jingsuk kini krench phang jisu pat ka batai artat nga ba kanu sukumen ba yang ar kam tip nga de pastor mar klem kli te kitu kikot rung ison ngi Bible citing te klem kli te ila batai bat nga so tenat sibun ji batai jo I tengla sukli ide balang yo de na Pentecost na tu na lum ding jri bat ada barok ginong tre sokar kilong kuma I pitrai ka state jo I kan sa kren beng kan sa kdo kti ngam trai ba long ta ba kanu golong jing kemen ba ini nong tre wat ngaru ngala so kemen sibun ba teng teng supek tang hiding kat ba ini pat la pulei benya bhai la batai kham shai ban ngi ki ba penmi la kham tip mai ba kan nu golong ka jing so kemen ka ba kra mar ta ba la khot yang I ba ngi pen kan tang ba ngi long ki sakri ki jong trai ni dai ban IT la de hamnu nu bangi don ni dai ban long ki sakhi ki jong trai aba yo smoi ki jing khot ki jong trai kwai ka long ba dai ban kenya ya la de dai ban IT la de ki missionary ba ki wan sekene ke ri ke jongi ki IT met bat men se melody la ni le jang thino saulia don tu wei lu matang ki mot jong ki missionary suda bat hang tu ki thia ki ne ki missionary ki jongi mar ki mi kham tam ka por je I menta la dang I le ja nadu nang ni hadu London tang prash phoganta nadu ko hati la poi ha por jong ki hinreu banai daga ling daga chat ba ki wan nadu bilan hadu hangne ka ri ke jong hinreu banai tip hinreu banai ayu ka ban jiaw tang po ling ru ha po chat ki eryong na ta ki jingjia ki pang ki sitom na ta Thomas Jun ba poi tang pat poi bha tang ni ka lok ha ba yo khun khlat no yap no kat no Jesu ni mari ki tu po le sitang ka lai rum don hospital rum don jaka di dawai rum don AA rum don dum telu ke beneng ke pertai. Hendak kini ke IT la di met ban mensim. Bat kini ke IT ya la di begyo I ya ke jing duna jong I hapreng khasi bang ngim don kinong hikai kinong yalam ki sangi ke college ki sangi ki school. Bat menta kila long ke jingger khu ke bakra. Bat ka Thomas Jones long ukpa jong khasi alphabet ki jong I ba menta du PhD ki yale research yang niktin kasi, but kat no kalong jingger ku ke bakra. Nata peki ki missionary hajawai hang ne hajayau ki sengi hospital. Belagi yo I bahagi tu portang ke malaria sudah, tang jingpang sudah. Umdon dawai umdon ai sumar sudah ki dawai cloud dawai kenban. Lani supak kenya ha kitu kinong kenya lani kino ai. But no kini ki yo I badai ban sengi hospital ke dispensary. So tenat if you long kami select page thi select mau siang sa shop centers tu mar kini ki long ki jaka ki badon kamba ki long ki jaka ki bakra but ki missionary ni mar ki IT la de met ban mensim ki I ki jingdon kam jong ki wei haba ki mat la de ya ki jing ya ki jing pang jing sitom ki jong ki bar la IT la de kolong bala da sha sitom la de ban sha ki nu jing kum Daniel bat kitu laingut perlok chung sidang sampai neku la de dei sa thang ading ru ai matja la de sa bread akrem ki sing ru ai matja hanrei ublei jupen let raim du kho ban kan mau I bai ka wei ki jing rai ka ba pau nam ba prathai ka ba let's see dei na ka wei na shanu shunu handai ka dei na ga state ki jongi phang wei perlok garu Tiba haus nem arjar khanyo bang lech ke jing rakhi jing dap sis pa arpsan snem ka Garu Baptist Union ha Raja Bala sitayo lenter pelong jirakhi tu kita ke jaka ki jing sna ki jiwe ki ba bon jaj pha ki ba nun por bania tu re ke jing tu khana golong ba don we Garu uba trei kaming bat ki nong trei sarkar ha Assam Dei tang nong pun khoj yeng nong sar phlau pat hagwe sngi haba kine ki shakri na po yeng ki sar yeng ki yo ye ki kot ki bread tu tela bread tu ki thap nyut te ki tu ki ba sar phlau ki lek bread te weni garu balong weni ki shakri ba yu hata yo I we kot long kedop the we yo I kot long kedop
kada ke jing kai ke jing grants phang aktin ke jong play te hanta da kumta ukli namar ki mission ki nong trei nari bilat men swa ki wan na East India Company wan sini ki trei rangkat pada commission te ukli ki ni ki hap ki eba ke ki ni jing tho grants phang ke te hanta ki yolat pen thu phang jisu ke jing penim kumta ter but meu garu habalik phasha sno klalong kristan but aga shnong ju tang shi yin ki long kristan but ba ki long kristan ki adwai ki awrai mar baro ki kimpat long kristan kim sha pan yala pan iuru ti bagoi ke sngi na kaliang ka shnong namar kila hukum kila ong bun sim lai warning bun sin kim tre hawe ki sngi ki wan ki rangba da wan kila ra lagi knam lagi renti ban penyap ye ki te kila yeng plau baro saudong kila khot yau ni ya kena ke yeng baro kpa ke kemi bat arnut ki khun serang ki pha syong tu te ki ong pe ngi hang ni ngi don da la ke jong ka niam tan ra ke jong i phi phuan ra ke niam ayu ke ni namar kata menta ka por hi menta ka sngi menta ka klimat hi phidai ban len ban phai din no lom kum ta ngin penyap ye phi ti putok pa ong kum no bala kut jing mut ban bod yu jisu tu jing right I have decided to follow Jesus ong si ong ta ong mem kong mem phai din mem kala ong em I have decided to follow Jesus tip kile kum no sim li knam siat ya ka lok pat ka lok ka kolon ka yap hang ta kli biang pe mentang idang penyap ya ka lok sai kini ki khon ki jome hatum mekalanim kalamin phai din ong I have decided to follow Jesus no turning back ti ong ta tip kile kum no sai kini arnut khun snrang ki penyap siat di kram penyap hang tu ro arnut le yang ka kemi pat arnut ki khun pat ha ka ba khadu ki ong to menta me phai din mem boot chu kan niam trai jongi ong I have decided to follow Jesus no turning back lada ki wai kim boot nga marwai ngan boot lada phi baro si chnong phim boot nga marwai ngan boot ha ba khadu ki penyap bi uru but kan ki jingrai I have decided menta keleng ka perthai ki rai rei ka dei na kan ki jaka ke jongi ka stang ke ni but kan no kolong ka basngo kumen rei dei ke jing sakhi ka jing IT ka jong ka wei ka long yin ka klalong pau nam keleng ka perthai ke ni jing rai but let's say she born ru kim sim kila kala ka mut leng ba ke ni jing rai ni mar ke ni ki breu ka khot kila IT la di met ban sim kila snoi ke jing khot ke jong trai ban bai ke ding fna ka perthai shadin ka ding fna shakman dei ni mar kata kila ban sha ke ni jing e bat kila ban yo ya ka bor ke jong trai ban sha trai da ku manga ma phi la penyap ke lok trai la ban sha nata penyap si khun la ban sha ndrei ke ni ke long yin kala le hadu kata padum data sa kwe ru Graham Sting bat ki khun nata keleng ka ri bat ka perthai ki ba sha shitom ni rei ka ba don kam de namar ka jing IT jong ki ha ka jing khot ka jong play ba ngi we baro la khot yangi ba ngi ngin IT shaka kam ka jong play ba na trei ba na kit ka kam ka jong da don kam ke baro rei ka jing IT ka jong i met ban sim ka nuksa ka jongi ka lalong ka jing shai ka perthai ka jinglong jongi ku memlu ka barit ka long ka mlu ka ba penbang ya ka perthai baro ka wei pat kan ku long ka ba so kemen pat hitip ba so tenat ba teng ya nyau ben sigarun dei hitip bot khau khamru nei khau kham srang na garum dei na khasi jongi balai namar pangan sai pipar mau tawar ka ni women's week hani dal awat benia plem kho kham ru sang swa se garu support ni rikasi jongi but ki ba ngi ngim khmilanti ki long ki ba khrau du kata ba kanu la dang ngi ngai tilut ni shane aga jing khot ke jong play khot yangi we baro but ba play udain mar de ba don bor sha but play bala ban le ki baro ba ngi ngim khmilanti ya ki ba ngi kum ki bring la ban le but ngaru bun sing la
la long kuma la tunju what you try la test ka ta ke jing long mo ha ke jing good lan ha ke jing du jing kermen pada ke jing ke be ja ke jing im jonga kumpriu ngalai ong try me dei si shao ble bu yo yang yi ki ba shitom ki ba duk ki ba shitom numar kumal ong ba pa jeng na i dei we ni ki nong di kiat ba sir khai ba lai si sao singi sa pata lai si sao singi sa yeng na ke shitayo nata hagi benai Oktober benai Diwali benai puja ke don jing khlai ar tayo lai tayo teng hablek bud ban sei pisa the pisa thia apata steo artio hadu kata hayeng im jio thia tikna hap thia sha khrum thia sha sem masi sha sem siar ki jing ki babun but teng la ong you blay try pe kini kwe ki parakna paralok yo thia kan jan mit or porjangi padon light padon television padon e tu nyo prabaji le thia dum tlu do ki le thia kadwa yeng jongi bat pa pho khatwe beji dang wan man mit dala wan bro simit yo thia tong balai ko long kum ni hatu sai duai ong ba yanga wat pan long kum ni bawat ai ba ka yeng jonga kan long kum ni bat u blai khot shakam ta bawat ha ke jing puli ru tip marba hadin ba bangla puli la class 7 puli class 7 te ila yo no shwe ho kita ke jing mi no ina ying ba le meina kam shum pun so si ngi re kalolong pun ban ke jing shat kemen ba kraw no mar kita ke jing ki jing jar ke bang himla ban ya thulut hang ni ba kalolong ke jing so kemen re manga ku merang bang haban ki kli ke ying ala pep school arsnem re da ke jing so snap store Wellington wan shainga le tre yin ju i ba di Christian school yanga ba da le puli theology ru hasora nyo funriu ka prestri pariong no stand por ka ai arphol tangka si banai ban nga pen im ni kata bat nga lutang khan riu khan nyo tangka si banai ban thet jing bam di sa sini slasha sabon bat goi goi bat ha ke jing ki ba kum kita ban re ai mu yo blai ba scholarship ba bu na sorang sa yo sa pendam de kita nga yo ban le ke bat ha puli what a be shula yele tang ki examin namar yo lat ban le ba treasury lingam ba what a be diru nga khlem yo ban le kum kwe le lai snem nga khlem yo le puli nga persang ban yele de external re namara pass bhai greek te kobar ki ya ki max yo nga namar yo khnai positioning greek te kobar tang hapan yele tang rutli subject bd te ong apply yele rutli da ta shim de jing duai de jing kerpat mar kor ngam don ba gaj ru menu ban gaj yang syathi seril ngam te supli de tu ikot bth te ngale yele ru subject ngale nga yele bro nga pasan tli nga fail hindusm ha snem ko bot yele no ni ha secret heart yele nga simno daga islam nga pas parita nga supas ik examin kerdan nga don re ban kren parangam nang ban kren ni ngam nang mar jo melin tip ke ba kham sutanat yo ka bor ke jong ble shisha bla da ngi it ha ke jingsha yalam ka jong ulong ba nga sai ong mar kini por jing ulong ba la da ngim biang kerdan kim itu the what has sinot rumo la da ngi long tang split tang bts te ngi nam la ban ki shu jrong te sai dua yu ble a try la dam dei utaw ba is elem la ni ba ai ka ju ka jing bisha la da kini kwe ki ba don ba em ba le ki yo ban plek police bar ki yo ban le regular yo le police bar ba le yang ba duk yang bom don ba kersan ba le ngam yo lan ban le puli ban ki shafrang ti ba ko ke por ba shathi sha langam se jingai ba ba le ai sakrament hadin ba kita ga jing duai kan ne sausan snem a ko ke ying meni ka barit ba don tang khalai ying ki kristan ta te la ker kot kubor de ki magazine sudah ke ying nomor portlanga kal te hagani jikap ai sakrament hangni hadin ki le de magazine te por nang ai sakrament nang kren ai songkai na puli kai kini magazine nomor sinong kendong nomor tit sisin kidang le sum swas tit sisin nang sang bamja te ap ya ki lada kiman ma ki le yu hap ap adu bakinawan te
the puli di kot kubor yo way advertisement jonga hangta don Princeton Theological Seminary anga sim to address the poi shama to good nga apply the pa poi ki form o tang kita ki reference ba they van recommend they van sign menu ki don bu nyau prateli nga pa tang tu ka main form ka pendap iji ya ki jinon kambaro pa spang ki passbook spang jing don pisa spang ki ta ki recommendation ki ba bon ba nyau prateli kita barong pa tang tu application ka ba de ka me da pa na ta hadin sibra wan poi all up diang ye fi Princeton Theological Seminary USA ka ba pau nam pha te ong ta hakitu por $10 dai tang khat nyau tang ka te ong in ai $1,000 te $1,000 pendap hi bai lek patwan phi hap wat hi te tho biang te kum ong mun sha bangam don pisa don ba krisyan ga dei ba duk ba kunta hadin sibna biang ka pojing tho to in ai full scholarship fi bai lek bai wan ru phi pan na kene address Delhi pat kunta yo lek pendep ga THM ha Amerika ha sne myof khandai prapo but kunta ba umjo songplin menu umjo poi perkhan but tan dong sedong but hangning yo I ka ta ka bor ka jong blai ba undon ka bomla ka ba du blai ka ba ngi ngim khmilan ti ka ba ngi ngim poi perkhan la dang la IT shisha ha ka kam ka jong blai dolam rekat ba ni wei baro ba warta kita ki jing pang ki jing stom ki jing du ki jing jar ki jing kimla ban khanglat yang I mari don way ba kham kraw uta de blai jongi uba ki jing ki jongi kim kot bat ki jing jar ki jing pang ki jing stom ki jing ale ha ki jing im ki jongi ha ka donu da ka met da ka sim jongi kim long bat ka bor ka jong blai la da ngi sania ai tilu do balada umla banya rapru la don da ko ga jingtmu ga jim jongiru ndai bang yo mat pa de ga sim ka suk ka sukmen la dai dai ban ya lang ba glenti ka ba ya glenti ka jinjar ya glenti ka ba khemru ndai ka sim ka suk ka sim kam don ji kuslai la dai dai man ya ke jing baro marta hangne ga jingit kli hangne ka ba khot ngi tu sim ya glong ko jing ka de ga jingit kli ngi don ga jingit kli wei baro ha ki yeng ki sem ki jongi ya ki men ki para yang I ki balarang ba ki khon ki khti yang I ki men ki para ki khon ki persa ki kseu ki ba yeng ki basen ka de ga jingit kli ga jongi ha ba ngi la sim ya glong ko ga jong trai ha ka im lang ka salang ha snong a thau manu ban pe ka ba ka ba try community begitu ki bom tip ya kan khtin ga jong blai ki bom tip ya try jong Jesus Christ pin community ba ke ka ba kan wan ki re mangi ki ba IT la di ki ba shim ki ni kor ga jong try bangin long kita ki no te ki imlang ka salang ga jong iru habang yi shim ki kor ban long ki no ya te ya ka kam ga jong blai ta ki kam sarkar hakinu ki kam baro la khot ni bang yi long ki saki dei bangi ngin le ya ke ki bom ya dei kat kum ka jing sngo ga jongi ke kristan re bangi ngi shime jing klim kristan bangin ya hok bangin le hok bangin tre hok bangin tre be bat kata ga de ke jing kli ka jongi kum kristan par wat ka balang I don sibon ke baro pat kum le so fi don sibon ki project bat kita ke degi jingit kli ke jong pi ha ka ba hi ni atre ya kit ya ka kam ke jong blai bat kita golong namar ba fi don ka jingit kli bat fila shimti ya kene ke jing ya kene ke lengkor ke jong trai bat utrai ong hani hikai ru nanga bala dengi nginang start bat hikai ni penon kam da ka bod ka jing nang ke jong ngimla ban le ye ru em namar ke jing start ke jong perthai ka long ke jing be ja khmat jong blai re la dengi wan ya ka jing hikai ka jong blai te hikai nga na ba nga long ba lui ba do jam ka donot utrai jongi don master degree don PhD degree re la khod u dei u grade master u no hikai ba krautam balai na mar ka jing long je em ka jing hikai ba di khten ki ba mi na ka sintur jong u ki penlong u ba long u nong hikai ba krau
but namarta habangi wan habangi shime ka kam ke jong play bangi ngin hikai no ni pule ke nekten ke jong play hangnelia thulut hangni ki jing hikai ke jong tra jong Jesus Christ kam tam hagane ke New Testament hagabangi hikai ke jing kren ke jong Jesus hi pule tu thede ke tu Bible ke badang ke bang dang release ni ar fly ke tu ka khasi red letter ke baro ke jing kren ke jong tra Jesus la tho ke dak sao pino I ya ke jing kren ke jong Jesus ki ai ki ba ki kten ke jing kodor ke jong itu kten baro bat ta kelong bangi habangi shime ke ne kelong kor ke jong trai ngin pediang ru ke ne ke jing hikai ke ne kten ke jong play pada bangi gi ya chi ke perthai bangi mi chi ke perthai ngin kdo ngin le ngin im ru kumta But hangni abang ishimil kor ngi I kumal ong mene ya ke jinga trelang jong ki angut ki masila ne angut ki mut. But kini ki penlong hakabang ila ban luri ke leng khai kper beri kui baro. But hakabang I ke jinga trelang kolong kabadon ka madu kata ki yeng ki sem ki jong I kadai ke jinga trelang ke jong pa pada kemi. Mar kini angut la punya so bakin long kawai. Pada bagi long kawai lada kia trelang sabat ki konikti kila yo ka yeng ka basuk ka basain ka bakmen. Rela da kini anut kimia trelang ka yeng ka sem ka jot ka pra ka yeng ka sem ka pain kamdon ka jing suk kamdon ka jing kemen. Haba anut kia trelang ka don ka jing suk ka jing kemen. Haba ya trelang ka don ka jing kodor ka bakrau du ka ta bala khot yang ni haba utra jongi ukpa jongi blay badu kun Jesus Christ apa ki tre lang ke thau yang I ka dur ka jong bada ke jing ke jong play pha yu kun bada bo kun wan sikini ka perthai namar wan ban pendep ya ka jing thmu ka jong play ba pa jing ba beneng bad kum tau penim yang I pelaj yang I sha sanal fnai ladi badu ai ka jing penim yang I we baro bad ta golong ka jing khot ka bo tra jing Jesus Christ u khot yang I we baro But abu khot yang I habang ying shimilong kor ke jong but wong ba habang ying shimilong jor kor jong ba ke jingkit jong kamlong ka bakhia ndre kalong ka basting bala kulars kem ere puli ku Matthias arfu pra khanre ong hakmi nga lor kat phi hadu ka bawai no ka perthai ladangi ni shime ke kalong kor ke jong trai ni IT lut yaladi ni pendam yaladi ni kongu ni pediang ke jing hikai ke jong ban ni le ke baro kat ke bau hukai but wong khmi nga lor kat phi hadu why no perthai what kuslai nga don senda jo phi hangnu ba phi don ha ka met ke yong teng men met ki kmi la ke jong I khon la ke jong teng men sngi ki khon la ke jong kmi kpa la ke jong nim tip ke ba jai ki re try jong I tu don da senda I wei baro Larang election sinu dain martang saya duai bain dolan rekan hangno bangi don baro mar try tiplut ya kam mi sabarek barung sapo ake gm jongi wei baro par bangi ngi shimi ke negelong kor kelong jingkit ke bakhia pat kum ke balang abangi ni don ka Sunday school kelong theological college par bangi ngi Once ki Sunday school kalong jing kurku ke bakrau bang yo jing hikai ya kan iktin ke jong play ka jing tip iktin ke jong play kham tami khun ki barit bakin san ha ka jing tip ya ka iktin ke jong play te to blame kurku dalam rekat ya phigung balang barok we di pastor pranong sharai but if we pi de khot jong balang but o blame kurku e ya ka balang jong phi hanya maro em ta ka burom jong play amen Ni penpau ko jing songo I pastor jongi Reverend Peter Khari bala ai ko khubor pedeng jongi ni penpau ko jing songo ru ya kinong ruai ke pastor elam ki warba sisters boro na motowar ndai boro na kabalang presbyterian motowar ubleun kur khu phi ya ga jing shakri jong phi ka kam ke jong u bleun kur khu pastor jongi ru ya ga jing shakri ka kam ke jong u ke jing kren ko log bajrong tabang ingias ngap lot baro nomor karukum kren ba ko khubor kalong thumai nam ta jongi kapan khlani ge jongi bengin kit ke lengkor ka ba la shari hangi uble nong kur khui pi pastor pinang ai ke jing shakri ka ba kordo jong pi haki bon ki bentan ki bon ki ransan ni pen power ke jing songo ya organist Mr. Philbon nong sit but I nong ilam jing rai Mr. Bayar Lang Warjri
kini ki perlok samla ki bapet ya ka jing ring dur ban pen ya ka YouTube channel ki bapet ka sound bat kiwe ubleun kurku kerhai ya ka jing syakri ka jongpi ngin penwai no ka jing seng ka jongi ngin ruai ka jing ruai ka balai spa san pohon rio lai san rio hadin kata nga kerpat ye teman besan jongi teman besan PS Kanayor in soba ban bu jing duai halor ko kubor bengile osngau bat ye pastor bat bin supply jo ingi da ka jing kurku penwai ngasngau kakhtien utrai ba ong to wan hanga song thai penthia la ka khli ru de ya me nganam kantai nga wan hu jisu kum ngalong la jingke ru ngara nga shema u ka jingja thai upen sngo bahaya nga ka jingrwai ka balai spa san phon rio Tanya duai. Au blei buk pa jongi bah beneng. Ngai ngo ai metrai ke jin dorangkat ke jemaah lebat ngi lembaga ni ke jing syakri jongi nadu ke basdang hadu ke ne khlimat ke bamenta. Ai ngo ai me khamtama blei melapan yo angi ke ne ke sengi ingin rakhi kerpang ko kerat biye nam ta ke ne ke shlem jingkai ke bakodor ke jar tisi walonga trai ke jingkai nam te ki khor ke syakri ke jome ki ban prang yiladi nam ta ban lek
sekelengka ke jome ko trai nyaingo bamalayalam me kene ke silam jing kai lam bagi paus nam ki spas nam ki balalai pada do kene kalimat mentah kadang yang ko trai ban sakhi yeme baban sei ki sekri ki bakodor jome ki ban long ko trai bi ki ban ket ya kelengkor ke jome hakmat jong kene perthai Aingo imetraya kena kapor malalo rengkat ban ngiru terai bi lamba kena jing syakri jongi bingi osngawi ka kubor lamba syakri jome terai ka bakran ngi bingi don ya kalengkor bangin kit nam ta ka buram ke jome terai bi jarap ngi bangin kit ya kena kelengkor ka jingkit klik me ma ngi na ka wei klimat su pan bingi laban yai pendon buram yai pla yai sakhi me akhmat kena perthai ka badomba ka bakan riang dua isken ten ro terai nam ta lo jong syakri pastor terai bela ai kena kubor ke bakodor padang jongi terai kedua ke jing dor rengkat ke jing lam ke jing betin ke jing kerku ke jing persan bor ke jome ya ke jing im ke jong ke i terai jisu bi da padang ngai skam bela dan padang ke jing no arsot jong ke jing long ke jing im jongi terai ngai ngai skam menang kersan bori menang ai bori bi nang la banyai pla banyai sakhi kertang ke ba im ke jome hangno ke ba memi bet ban penon kami komusyakri bakodor jome terai kedua kerpang ro khmat jome nam tai ni khon samla ki balai ngi ki jing syakri ramba ki jing ruai ki jongki ki balong trabi ki jing kerkhu nam ta ki mensim ki jongi kerkhu ye ki ru trai ki jing syakri jongki bigina la traban yai pen banai khubor jong chi pini mai ki jome lamba ki jing sur jing ruai ki jongki ki trai na koi ka por chi pan trabi ngai ti ki bengi ban pendap ki ne sengi ki jing kerkhu ki jome trai ya rap ngi ki khon ki jome bangin mi no na ki yeng bangantang ki jome trabi ngin mi rangkat begini ki jing kerkhu ki ba bahatam ki jome sengawi ke bango ma piki pop kerengkang ke mesyam nama kerteng jisu ngi pan pada ke bawaino jong ane kijing syakri jongi au ble to isnai ban pediang ngi kijing syakri barok pingali ban pendap na ro ke sedang ado bawaino pelanya ngene kena ke poro trai bari kijing kerko ke bakan sai ke jome wato dair ba kijing ai ke badap biang ke badap khai ke jong trai bano pediam ba ye ya jong Jesus Christ kijing ej ba pelak ba mayan ke banala ke jong ble ke pana bom jukut sebam jukut lemba ke just lock ke pensai borว่าเท่าทำไมกับว่าเป็นคลันบอร์ก็จงมันเสียมบุคคลกินนี้ก็จึงกระคูจงกินไล่หัวเว็บเลยบ่เอ็มบ่บ่ชิชากินช่องรังกัดเป็นงี้ลงมากันเนี่ยคูบอร์ก็เป็นเลยเรารังกัดเป็นงี้เว็บก็ไปยังกันเนี่ยก็ปอร์แล้วมีกิตาบาร์ก็มามันนี่ก็ไปเช็ครีไหมฮักรีบก็ลังสัตว์ลักกับประเทศนาดูมันตาสุดที่บอมจุกกดรออาเมน